Kakong bindas iem namar ka jingtlot hakamet kalayo jing shitom no katba kadang don halenti banlek phai shalayeng haka janmiet khadwei tarik jeliu arjar pusau katamar ya poi haka umsning bat kumta lapenkit mardor ya ka sha civil hospital nongpo Riboy district Kuman syukdo kakong bindas hadian bakalayo ya ka jingkular da ka jingtho halo ka jingpenkre ka sorkar ban snai ka surok nongpo umden sha sunapur haka no phai si ka khadwei tarik jeliu arjar pusau kalasiam ya ka rai ban sange no ya ka jingki sha thangan jongka bandawa na ka sorkar ban snai ka te ka surok ka bodan sanpu khandai kilometer kani kalong kami kalawan song sha thangan ha parking lot additional secretariat nadu kan riu tarik jeliu arjar pusau bat ka jing sha thangan ba palat sispa laipo kanta kalkata ya ka met jongka Kalai thu ba Maria Poi Homesning halenti shalayeng shamolong kalawan ka jingkam tulat bat kam tibrusu bat kibadon bat ka hakali kilapen kit no syakati ka caka sumar. Balik khat la de bat min lap le lok ki ya thia. Namar ba ka drit kam yak na. Te ong khilik khat no ya sister namar ba. Nga ba ngat tulat palam ta kwa ong ba ka drit kam yak ya. Lihat ke kon, kini isnya udah bukan, kiwan teman step, kiwan hadu kan rapusan riu, mana riu sedang kontak, lagi lawanan yang akli na ong, balik kiwan beresmi ke AP aja, kiong kiwan kat. Tengah yuk itu beli isi tamjur hai itu charge itu pada simen tengah ruh ka kisah tu ye pangatan telat haying rungan panpai dari menyen ngawas wana te nadu bam senengam tik berusu mengalai ngalas su penyiar tengah adalah tengah tak penyerap dalam der ma sitam na penyiar berusu simen kung kini ngam so tinat betul long ini malah only sister application take ini balik ke piawan ci ana lekin dan jikit kli ini kita dak depan mah karena kurang kena only sister kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jambaro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukau iu unia kong undi udai khau plus f ukau fortified ukau 45 henrei ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umdei uba ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka pharjungi ila banyo ya ka jingpang dunasnam bar ka jingbria kikman henrei ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya kamet ka phan ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus f aki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya